Shubor nakaslem jong unongsan Hima. MLA ka Nongpoh constituency uba Mayralborn Syiem ulay tho baha ka Jingpyntrei ka Surok Nongpoh-Umden kalayat syat bat ladep trei Kumba 100% haba shim jingken kelum. Uba Mayralborn Syiem uloong bakat kum kajing anta nau kontraktor bapintrei lakum nu ru ha ubanai beningkong jong usnem hajar punriu. Uloong ba ka Jingpyntrei kalayat syat na Nongpoh sya Umden kabajrong 40 kilometer bat haba ken kelum Kumba 100% ka Jingpyntrei kalayat na kabenta kabaningkong kumjuru kabenta kabana Umden sya Sunapur kabajrong Kumba laispa point henriu not kilometer ru ka Jingpyntrei kalasdang bat kakamsuki kendiat ha kabadang dep lakum nu Kumba khatsan persen ee. Ha kabadi bat ka jingkeli ki jongpi ha kabadi bat ka status na Jingpyntrei Surok Nongpoh-Umden Sunapur Kumba plitip baro gadon R package ka package ka banungkong ng baga state scheme kadi R kilometer kadi na do Nongpoh-Umden bat ka package ka ba R kadi nakmat Umden kendia syadu berni chopo bernihan katu ka jingjrong joka kalong lai pho pra penderus kilometer di ha kabadi bat ka package ka banungkong kabadi ng baga state scheme ka kum ka physical progress ka ba ngakum MLA ngi report na ka Piludi Road Department ha kabadi bat kejingya jong kam kala ya la kumno kumba 100% atau 100% including yaki component of work ka control mentala dangin sim ya ka break up mentah sebuah kabadi bat ki hompai bat ki kenro kalau almost kendai po 4% mentah gidang ya ka benta kabadi ban scam ki shoulder jong Surok ane ban le ya WMM di kon wet mix makadam na konta ban le the whole stretch maka jinggerben jong new WMM ulong sispa san pho mm ko ndri ban chi ha ko bay dang le fast code manta kan sawan sa second code bat bakat kum ke jing syem ke jing lap jung ka kam ka ya step ba te dang syem ki component of work ki don ki bla de 100% ki don bla de 100% ki don ki ba dang 100% ki don kum karong bompat sedang kadang long 0% kende ya overall dang syem ka kam kala palat dia ka 100% gejingnya ka kam bat ba nangej kem ba kat kum ka target ka ba kontraktor ko pentre ula kula kalong ban pendep la kumno ha u tayo banai banungkong ne ba ar jong snem arja apon riu kata ke target ya ke first phase ka 4 kilometer tendre ya ka basa salai po riu point alai po pra point riu span kilometer katu braudi dawi kontraktor po jong PMJSY yang bola sedang ini kam katu kadang kam duna ya ke physical progress jong kam hatli kan de lakon umno hasi khatsan 4% itu ta tinggi kermen ba ya katu rongin pressure ya u kontraktor bo pen state itu kam nang tanju mentoy jong kipai ba wat kawinga don ban ong lomba pi gilat thai ko bo kalong ya ki nong song snong jong ka dong ba ka thai ko namar bagi jingja aksiden ke ba kakak kadi ke kum kinong nya kali ni apil tepat mengang pigilat thai ya kinong nya kali kila amdi kali private kila amdi kali kamai kila amdi kali kitmar bangin nya don biang ingin da usia imde ban penstet tan namar ba dakala baha ke Surok ke jing penstet kali jong kinong nya ro ke ba cerke ke jingja ke aksiden jingja besusi ni kwa benjar ta tali kam tam ba kam kadang ya ki ba kini sya kini nya biang ndi ban ya penstet tan ban hadin ba adep yu Surok ro ke jing apil ki no nya kali kolong kin so baha ban ya biang kat kum speed limit ka ba bat ki wanya arsyaka ke so baha ban pom helmet ba ndi ban nya ke helmet mal bala da jang jingja accident kan ta ai ka kli ki sao te ka safety ki ka kongsan bat bangi scam ba ki ba no so chnong jong ka dong ka thang bi ju kin ai ka jing ya te la